Kwa banang kren pareng, pej ye kini ke jingeh kai kan yarab epi. Bat Khlem pem lada pej haduk bukut kan long ke jing mentoy epi. Bat perlok ngalapan mi shibun tili ke jingeh kai kum kini palat spa tili kita ke jingeh kai. Bat pila ban cek ngalapu ye kaling hak description. Tibat pila ro ban cek akan ke channel. Bat lada pis ngau jo jing mentoy ne kan ke jingeh kai. Share lem ceki perlok jongpi. When our parents are not rich but still afford to give us a beautiful life, kasi haba kikmi kikpa jongi kimdai ki barus pa Henry wat la kataro ki ayangi kajingim kabasngau tenat haba kikmi kikpa jongi kimdai ki barus pa Henry wat la kataro ki ayangi kajingim kabasngau tenat. Appreciate their sacrifice. Tongin yero ye kajinglen la di jongki. Tongin yero ye kajinglen la di jongki. Spend your life with people who make you happy. Penlut ye kapor ke jingim jongpi bat ki Briew ki bapen kemen yepi. Penlut ye kapor ke jingim jongpi bat ki Briew ki bapen kemen yepi. If not now, then when? Lada amdai Mynta, Lano pat. Lada amdai Mynta, Lano pat. Don't wait for tomorrow. What up? Ya kabala shy. What up? Ya kabala shy. As you sow, so shall you reap. Kumba pibet, kumta pinot. Kumba pibet, kumta pinot. Why are you crying? Blei piyam. Blei piyam. I lost my job. Ngalado ya khamjam. Ngalado ya khamjam. Don't be sad. What's ngeusi? What's ngeusi? Everything will be okay. Ki baro kin sabiang. Ki baro kin sabiang. Your inspiration makes me happy. Kajing ai mensim jongpi kapan kemen yanga. Kajing ai mensim jongpi kapan kemen yanga. I understand your feelings. Ngasngau tho ye kajing sngau jongpi. Ngasngau tho ye kajing sngau jongpi. No matter how you feel,
Kamper Kumno pisnyo. Kamper Kumno pisnyo. The truth will come out. Kijing shisha kin sapau. Kijing shisha kin sapau. Law should be equal for all. Kaany kadai banlong mar kumjo. Kaany kadai banlong mar kumjo. I don't want to talk to you. Ngam kwa ben kren yapi. Ngam kwa ben kren yapi. I'm not happy with you. Khlem kemen bat pi. Khlem kemen bat pi. These days is very tough. Kini kisngi kilong kibae. Kini kisngi kilong kibae. I'm telling the truth. Ngakren ya kejing shisha. Ngakren ya kejing shisha. We need a leader who fight our right. You don't come ya kinong ngelam ki bayasaj ya ko hok jongi. You don't come ya kinong ngelam ki bayasaj ya ko hok jongi. Why are you silent? Blei pisngapjar. Blei pisngapjar. My silence does not mean that I agree with you. Kajing ngapjar jonga kamut banga menjor batpi. Kajing ngapjar jonga kamut banga menjor batpi. I hate you. Nga isi epi.